Kani gadega Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Uhebret Alwinson bare, ubadon katway snem karta, ubade ukun jog ikong dakashwa bare, nakashnong rembai, shkenshin ria. Kabahap hapo ka East Jante Hills District, ulasha jiet man naisha pentebet haga jingle kai football, hapo ka shlem ajing hikai, Jonkeri Lions Young Champ, bal long try, daganita Ambani, kabadon hak sorba Navi Mumbai, Hajala Maharashtra. Nakaliang jongga Batisi TV kalayo lat bania keren markmat bat u Alwinson bare. Ubalapan pau lengba ke jingyo lat ban late sya pentebit yala di ha kani ke shlem ai jingikai kan yarap ya u ban yo ya ke baibam ne ke scholarship ka bai shong school ka jakasa bat kiwei de ki jingdon kam jong u. Uni hebret ulapan pau ya ke jing sngokmen bo ula sya jiet na ke jela Meghalaya ban late pentebit ha kani ke shlem ai jingikai ka badon ha Mumbai bat pen pau ru ba un nang 3 minute khnang ba un poi sya ka thong ka ba udon ka jing ang not ban kieu ha ka kam jingele kai football. Habaya kran uba Hendrickson Lingscore ubadai unong seng ya ka Kickstart Football Coaching Center. Ulapan pau ya ka jing sungok kemen ka bakraw. Banyo iba uway na ki hebret ka jila un pau ka jing im yelek ka jung u. Bat nakaliang jong ka Kickstart Football Coaching Center kandang persyang ban lumbiang ya ki hebret na keleng gijaka ka jila ban yo penrung kambun ya ki syaki shlem ajing hikai baper ki badon hari India. Kemana ini saja kita jalan yang jam, engkau cak ini ublai pada itu sabtalan pada saja kita jalan yang jam. Menpoi kita Kristum engkau praktis daya ini upos dia tamami. Por banga tip ukun jonga ulah saja, engkau kamar sim jonga ka aingu ublai. Bangam semua lakmi nanti sisa ba ukun unsa selak. Tangkani hika weng aingu ya ublay bat rengkat ru ngakung ka kemi jong i Alvin ngayai sunran ngayai support i haman lagi por menswaru idon bat ka lajong ngayai lek penbu praktis i saduk sane kikam ki jamru ngam yo su ban lek train namar ba hab ban lek support ya i te rengkat ka jing train sitam jong ka kemi jong i bat ublay lu yo i bat ule ru ya kikam ba tang kita kenten mas doban aingu yo blay nang hajing im jonga bat jong i bat ublay ru nang kerkhu ya i om day bangin syo kemen tang hakata ba undai simambay bat ni kermen ru Alvin unlong uba tibru tiblay bat unlong ru ubat nang bastad ban setting nang yo ublay bat khanang ban yo ban yalam hakajing im jong u bat unang kiu om day ba unsa ko tang hante bat yo ru ban ya hakajing im ko jong ngayo ina do menswa ba ukun kong janga usa salak hapo sai ngayo i bakasai ka sponsor ban pelit school bat ka bam kadi nang to bat tangka pocket money ni dei ban hapsu tenang tapat nga tang suyo rong ukun bat nga lasdang ru ban yalam ya ki kena ki baret bat rengkat bat Alvin lasdang ban aijing kaya ki halasinong bat kumtama ngoya iba don sing mentai don ki kena ki ba kerduk na jing nasem ngapan hikaya ki ngong da don tral sene seselong ngan yalam i na da sasalya kini yo sing mentai kini ki jat program kadai kasien kaba ar bangilala ban wanra ni ningkong ni lawanra ya ka Baichung Bhutia Football School te mentapat ni yo so kini ka Reliance shan ngin dang wanra shu sai ki wei pat ki ban wan shani shakari ke jongi bat shakani ka jalla ka jongi bat makin jet ki khna makrang ba kalawai ke jongki kan bha khabenta bakin yo ka jinghi kai ka bubyang bat ka paka bat ki yo ru ya ka kinja scholarship ka ba ki kalong kai ka jingyarap na ka benta ka yen ka sem ka jongki ha ka ba khna yo ya ka jaka pulie ka jaka sa bat kiwei ki badon kam nakabenta ke jingile kai ke jong nang ni khmat ka mangi kum ka Kickstart Football Coaching Center ha nakabenta la shamsnam nginyele ban scout lupa kini ki khna ki ba akha hausnam 8000 nyo shaneng bat ngin persang ban hikai ki lupa ya ka baki ki dei ban le khang ba lada kum kini ki program ki wan shakanika
jela ka jongi kan suk nakabenta ka jongki bakin yo bandrung kata kathuk te kamisi chiki kimi pa kalong ba lada ki khun jong phi ki don kamon bat lada ki kwa shisha bat ki thang shisha banele kai smoba wat num khang ki ai ki kalat namar ba kini menta ka football kam dei shu kumba shu ong bai le kai melan nrei nakani hi ngila ban imja ngila ban longbrieu ngila ban basai ki yeng kasem ka jungi aka jingjiet jongi ki khna kim don kam ban siu ko bai rung ki khna ki bala sha jiet nrei ki don ki khna ki badon ha ka coaching center ka jungi ka ba ki hab ban siu ka balong life spa inka namar ba kitu ki dei ki barang sedang kim patla bakin long kita ki bakan sai tamma nrei ki ba long kan sai ngi ai ki kata ka free coaching ka balong ka bang ayam mentah hingi dang la penyerap yaki tangka free coaching nak bentak football nrei nang ni syakmat ngin nak persang la dang yo ka fan ngin persang penyerap nak ya ka school ngin pensil lam ka bai school nak bentak ka tu kat ningut ki khna ki bom kot bor sisa ban nai layeng nasan ai ka bas tanat ba haba ni sngo ba ki khna khasi jungi ka kiu ba ka jingi le kai ka jungki kam ta mi kini ki kam football ki ba long menta kam ba long menta ti kumbangi I ba kan gar lines yong cham kani gadi ka sin ka beningkong ka ba ukna na Meghalaya na rilum jantia na rambai no uni ukna ula shajiet ba kadai udai baningkong na kari Meghalaya ka na ka jela Meghalaya ka